Kublai phi baro ki paralog ki baju kershan bat ki baju pet yo Ribhoi News channel jongi. Hagani ka por paralog ni don bat iba Charles Marngar ibadi MDC jong Kamauhati constituency. Hagani por paralog ni nyekran ya rukom long rukoman ka kam san hima sima haga jela ka jongi haga Ribhoi district bat khamtam habidi baga Mahati constituency. Te ale paralog hani ka por ngin ekran bari ba Charles but ngin yo sngo yi jing ekran ga ba phiru ki pai ba phila bani sngo daga skor la de hagani ka por leng ba kani ka shu ka jungi te khoble shibun ba Charles ye ka por ka ba koridor ka jong phi ka ba phila pla yani ka por ba phinya don lang ba ni ka por ngin ekran yi ki mat habedi ba kam sain hima sima ka balong ha ka state ha ka district khantame ha ka constituency ka jong phi te habani kong kumba baro kinong kershan jongka Ribhoi News kikwa ban i lane ban yasngoi ka jingya kran bat phi te ka ege ba phi don ban ong shaki ha kane ka por to ningkong naka liang ka jonga ai kuble phi wasan kuble shubun ba phila penbet ban yakran ban nga madagasngi lengbau new channel jong phi Ribhoi News ai kuble phi kumjuru yakatium ga jong phi ga Ribhoi News si parok kawai naga banta ga jing sakri ga jong phi ru lamba ka ni Ribhoi News tikani ko por naga liang ga jonga nga shimru yakalat ka kabu ban ai kuble kirpang naga baro ki viewers kinong page yakani ga channel kinong kershan jong ka Ribhoi News bat ya baro ki ba page yakani ga channel hangne po ga jala ga jongi yakani ga dong Ribhoi ga jongi bat kumjuru yaki pai ba jong Kamauhati constituency te kumba philong u district president jong ka seng congress apo Ribhoi te khendiat phila ban batai ngi ya ka rukom man jong ka seng congress apo Ribhoi district ladangi yakran shapang ka seng congress gimla ban lan yaki jingsha ba khendiat benai menshwa dan hi gijing sono mensim nagi babon gi balangi pai ba am tang konstituensi ke jonga Ribhoi ba ke jalahi brokoi rei kumbalong mentahi kumu district president jong Ribhoi district congress committee nganut banong ba kaseng congress kadan kaseng congress ka klan pi khniat basan kwa hi ban ya thu ipi ba kaseng congress kamdei tang kaseng jong kinong mikmat mdei kaseng jong MP jong MLA lene jong ki MDC kaseng congress kadei kaseng lene ka party jong ki paibak kila ban mi kinong yalam re ka party congress kadan te abang ya shrum seneng ban ngisngap bro ikasur jong paibak kumbalong hadu managasngi kadan gejing shanya kadan gejing i nagi pai ba ya kaseng kongres bat nganut banong ba kumba pikeli Ribhoi district i kumba long hadu mentai kaseng kongres ka klai te hadin ka jingmi no jong kini ki MLA ki pa khat arngut kadon ka jingmi shwa jong ki khat arngut hadin kadon ba ka jing sha suspend sasan mut ka bamut menta ka kongres kamdon MLA shu kumba ka long te hatu haunius nam araja arflai thare ki jing i jong pi ba kaseng kongres hatu kadang don ni ka jingkerman bakan kiu biang iba san lada pikeli yang abade berkata kendiat ngan habi ban batai kendiat mo ngimla ban len ba hagani kesnam ke beladap ngiu i ba u leader jong kaseng kongres ubalong kumusi LP leader ringkat ki khat arngut kilami na kaseng kongres baro ngi ingi tip ikata pi ngahap iban keren ni kejing sisa ba kejing mi kejong ulida Dr. Mukul Sangma komusi LP leader pi hanga marwai hi ngai iba kam dan kono kejing du nang ini ini thu ipi akisnam ki bladap ndai banga kawang kati akisnam ki bladap pi ya shrum seneng ban penshai shapang keseng kongres ki pai ba ki ong ngi je keseng kongres ndai ngisi Dr. Mukul Tika bangun ban ong mentah kalong ba ngamben nakaliang ka jonga
Rei ka sen kongres kum OEP ngim du nong IRM. Namar kum mo OEP menete. Bala dami ulidar makanar ka sen kongres te kasak. I ka sen kongres kadan. Di kum balang mentang de kabasayangan keran. Bawat ki babot ya ulida Dr. Mukul Sangma. Ki don mentang ki ba larai bagi nomile syu. Nakata ke parti ke baki kilek banjoin. Mo ko All India Trinamool Congress. But hagi ni gisngi bansawan pin sa yui but gipai ba gin sasakhi ba shwa election kin don ki MLA ki ba mi lang tu ko por kin no mi election na ka tu ko parti ba kilek join lang dikani ke pensisha ba ke jingle izong ki kamde ke jing tu no but gipai ba mandagi sung tu ki ong plan ke dei tang le se ke jing mentoy shimet jong no ba kilek ban bot But nakaliang ka jong ngin stick ba ka party kongres. Da. Ikan ni kata. Kaba ar ka ba pikiran siya ngan penlengkot ika jingkran ka jong ala danga batay ka don sibon gi ke basan. Ki kaba ar pa de ka ba de bikisan mun. Kini mdei ba ki let join sa kawai pat ka party. Namar ka ain ro kam syah ya ki rei ki let ban support lan ya ban kersan ya ka sarkar MDA. Da. Tiga jinglek ka jong ki ban support ya ka sarkar MDA. PI ka party kongres kadan lagi jong ki principle ki ideology ingan keren da basai ke sen kongresi dalu leiro kan nomla banya trilang bat kano ka sarkar by sundop lang badan ke sen BJP kalong very clear namar balai namar ba ki ideology ki principle jong ke sen kongres bat ke BJP ki her today halor kata kanong rem nakaliang jong ke sen kongres ka suspend iki But kadai hiro ban suspend iki. Kadai ban suspend iki. But kajinglai gajong kir ngi thu ipi nadu sedang hi. Bam ka parti kam dan jong TBA. But kilai la kalai kum tu. Dengan itu ipi ke besong tenat. Kum balong mentah. Hanong po kon ngi kerni keri boy. Hanong po konsumsi. Hadin ke bami iba meral. Ih labu di wai kian didin. Namar bangi sung thu ba kipai ba kidang ka sen kongres. Ya mau ti konsumsi ngadon mga nan msning idon i Dr. Bom nang tana jirang rung ila dan lau jong kandidat but haum roiru mentangi nak sedang ban lomban langi ke parti but kumbalang mentahi ngiui bagi babon kirang ba kilong kimi bat kisamla kidon ke jing i ba ke jing kwa ban kersani ke sen kongres wat lada ngimpat pentikna officially hi uno kandidat uban yele namroi konsensi te overall hi lada ngi kran ke sen kongres ke klan bat kamdon ke no ke jing ta bat ngamut ban ong hang ni menta ba Kajing mi jong kini kinong yalam ki balarang ba ki MLA kamdan kano kajing ta pi uding balayau uding balahe ki sla ki bayau kin ne sa ki hapno tetang ko yang kwa manong ba ki sla ki balong pat ki sedang ban spet pat menda ka sen kongres ki new faces ki balong ki nong yalam ki badang khu ki badang pelik ki mi bagi sedang ban mi bagi kongres ke sedang ban bagi sedang ban klan biang hang dia jala ke jongi te habai dei bat ka tiket bani khonya ka election arjar fulai hatu ka sen kongres kan ai tiket ipi bani khonna ma hoti namar ba la don ru ki bakam baki ong ba kinde ma ki lanai kertong ki bani khonya ka election arjar fulai na ka sen kongres te halor kan ke ibi fidon banong kumbala pila ong nando sedang ngadai presiden jong kari Bahai District Congress Committee. Kiba apply tiket nagi blok ki habanwan so presiden jong district. Pimut ba Charles kun tai yelan de. Disekoi ya kwa uno pi kelong ba. Pi nakaliang jong ka Mahoti Block Congress Committee ke jingalam jong ba 6 minit seliang kum presiden. Gila ada ban pelong ya ke meeting ha ka arpu sau turik jong benai Februari. Bat ngilarai bangi nom pediang su ke application hamauti konsumsi lain na ba Charles Marngar bat katahi ke de ke final decision jong blok ka sulong ba ka por kampat dai ban pembana officially tapi ha ka politics te ba shan ka don be hi namar ba ngimla ban ban pen snew you know ha ka politics ki persang da kumne kumtai ban pen bakla ban mix confusion ya ki pai ba Keten rei ya kataru ki pai ba bagi yos ngau ki kelingi ngila pensai kam dan jing ye te ketiket hi te
nganut ban ong nganut hi ban kamba sulong ba opsheling impat bermenahan rai kam dan su kono ke jing betul ita basan hagane ka jing shakri ka bar jong phi kum MDC ha sning ka jing ya lanti ka jong phi te ke e ba phi ba phidon ka jing kerman ka bas kham how to arjar fly ba phin rai ka jing job ngadon ke jing kerman om da ke jing la ka jong ke jing kerman kawan namar ba ki nong trei ki party workers ki lidar ki bai trei lang bat nga ngamla ban om ki lidar ki jonga ki lidar ki bai trei lang bat nga ki ai ki jing trei ki ba shirham ki trei shitom met bat sngi na do ki nong yalam ha ka block level ha ki area ki zone level but hadu ki primary unit levels ki trei shitom ngadon ke jing kerman ko balong menta ba ngan poisu thong jong ke jing job tin rei ke election hi te basan ya ban tristam i na kaleng ga jonga kum MDC na kwa hi ban share ye phi ban yu thu bat ki pai bar kin tep ha ka bor ka baret kum MDC hadin ke jing job jonga usnem arja khat khandai nadu April ter kum tu ngelas dang ban trai ka bor ka baret ngidan ka kaleng persya hadis se council ro ngala persang bantrai bat nang tade haus nam arajar arpuai kawan no ka lockdown ke pandemic ndrei in the midst of pandemic apadeng jong ka lockdown ngala persang ban ai ka bahatam ban sakri ban ai ka bahatam the best nga sacrifice il de ni kam bat ba hakni ke snam ru unis nam arajar pu ar ngala yo bantrai biang nadu bas dang jong nek snam kam dan su ke jing permit jong ka khlam ngala yo bantrai bat apa deng gini kisnam ngala persang hi ban IT mat ban men se matrai na do mo job ti nanget bagi pai ba gi i hoi ngim la ban lan na marah ka bor ke baret dan sibon gi jing tlot gi jing duna hang ni tai ki bale se ngam la ban pen biang ban pen hon hang ni hang tai nga shimro i kabu na gane ka channel ge jumpi ese gi don gi snong gi don gi riushimat gi don gi institution gi don gi balang bat kumni kamta bat kumta ter ki bangam parla ban pendap ru ki dang don ki bangala kulari ki jing duna ki don sibun ki jing duna ha ki jing long nong yalam ko jonga ha ka bor ka baret balai kali ja kam ta namar ba karit pla ka bor te ngashim nang ne ki ka kabu ban gerpat ban persngau ski pai ba tin re basan namar bangla trishitom ngadon hi ki jing kerman ban ngangai hero bagi pai ba ki sung thui kata mangamla ban lan bagi pai ba hi jong ka mau ti konsulsi kini kibre ko basung thu kibre ko basai bar hadu mentahi ki sung thu ka bor ka jonga te nei nei bor baret ngala persang ban pani ban ngadon ke jing kerman bagi pai ba ada ke jing it ko bagi it yanga ki kersan nga ke MDC ngadon ke jing kerman ba ha kan election Shaka Meghalaya Legislative Assembly ke Bansa Long House nam ajar apply klaim arta tin kin ailam ke jing kersan kin sung thu ka bor jonga ka pamanta kin ai ke jing kersan bada bagi ai ke jing kersan nganget bada kerman skam na kerman bangan poiso thong jong ke jing job te haus nam arjar kha pra ba pidang ya khon ning ko ke election MLA ke e ke bala penlong la ne ke e ke bai i ma phi ba phimla ban poiso thong jong ke jing job kamau hati konsensi kadiga konsensi ke bayar ba poin bawan kabar hanadu snam nadu ki snam ki baman shwa hadu snam arjar khatlai ka snong jonga nang ni nong jeri ka hap sa kanong po konsensi tingi dan ba shanong po konsensi te haus snam arjar khatlai ka snong jonga ka hap no saka hadin ga jing pia ka hap no sa mahti konsensi bat khatlai kum turu ngani thu ipi banga ngadang trei bat i mahe doktor di lapang ko por abun kambat i kapor ko babon hi kemot shanong po konsensi te kansan kalau don gijing penbai bang de banile te sisnem tam mi nga sedang banyai malum mala ban yele election aja kat pra na ka sen kongresi bat pi ngala persang banyai ke konsensi porok koi dai kalong sisa ka ba nga namar ba ngamla ban len bagi babon kinong song snong kimpat itu nga
ngahap lej ben kundo iki ong adai mangau tau ba Charles Marngar ban yele election emle ban ngarung sikisnong ha ting gidon gisnong ru ki bangam poisu ten rai still hak to por ngadang yo saw jarduna sisnam tam man ong phi basan hamawati constituency ban yele election hi sisnam tam pinum job namar bale kumno ki pa iba ang kersan phi ba ki mitho tai phi kamlong gosok bar habero hi pa baru nomor bagi pat itu umno kersan kidi kistan te fi kesitam ha bagin job sisnam tam yaspan kan mau fi iba jeke dor phang mo mapli haka snam ga bay kon election ila ya lupa lai snam tam baro go ikon si ila ya i job tuk snam aja khalai te ngokan mau jong ba don bogro kum tahi tiba jim seliang ru ile MDC haus nam aja khat sau i job ila ya lupa lai snam tu na gam ta i job jangan ya sisnam tam long ipinga klempo jom di tang ibadah sekiat lamare ibaya kumta sis nam tam ars nam tunai bajab election namar bagi pai bak la kwa surok palat gamlan gijiksa tingin saya keren masan ni kata le selada kadon mo ngidon kamban ni keren te kata basan ke pelong yang banga klempo ya usnam aja kat pra tin renga songo bahai pai ba namar ba kila ai gijingkersan nga hai por ibalengkot ngayo saw hajar duna ubo job yo tang re hajar tam kedian Subuh lada pidu ika tiket na ka parti Kongres. Lada ka parti kalabu inono kertong duwe. Pin kersan yutu kertong ne pinikun be ika election na ka we pa ka parti. Duru iman ngam du su bacan. Sispa nganu benong. Bangam du su tiket teper ngam padi. Kesang Kongres. Ngelas kam munta. Ngelas kam bacan. Ngam tan su kono kajing artin te kuble sibun ba pi repeat ikata kajing kali ngaro ngapers kami ba tiket ngam du su hi lai setang la dangam mele su te kajing phat parti ru ngala rai bangan phat bangan scam mak ni ka parti halor ki norem gi bobon te wer kala don ru kajing be khobor ham saya ba ong ba kala don kajing wan terbaru jing kiwi parti pi kum ka parti NPP kala da wan terwa ban yakun ya ka election ajar apply na ka parti jo kite hadu kan no kalau kisah kata kadang kita kisah pasan nangahi basan ngampat lik pandang nonong noro untuk agipi nadu snem arajar lai ngala don ka sen Kongres nadu indang long tang kinong te lama kinong pendai pi system dengan skemang ta bang kelempat pantiket hinang nonong noro dia ngamlan basan ni tu hok ba kidon kibla terwaya nga ndai tan sisin na ke NPP imat nyosen prasen kidon kiblawan kedon kesin ke ba de kinong ngelam ki ba khamani ki khot nga ke ba nang ta leng bagi leader ki jongki bat ki balagi basau ter leng bagi leader ki jongki banwan ban yele no na ke parti NPP rengkat ki bobon ki jengkular rengkat baga tiket ban ayanga ban yakun nang ni nakamawati konsumsi nganamlan basan kila don hi beterwa ikata te kam datang ma phi bios ngo trai ngani thu ipi bagi bobon ki lidar ru apo ka konsumsi kila fun nga kadai sisa semua baca sebab pinyele na NPP ngong pilih pan tiket mapi mdai ba kajing pen banali lei mdai ba wan terwa balik pan ba Charles Marngar te kapan kelumar jimot iki pai ba ki phone sanga ki kali ba na kalian jonga kapan sai ki ba kam don kono te ki pai baru da kajing ki padiang ni kata te kam don kono te ba ni to ipi du mendagas ngite mentala si banai ite am don so akti ki banai ba kan dan kata. Moro pilas kan. Dia tak tahu pasal. Dia tu di NPP kan. Kabahai mat mengenai itu mah kipai baru dengan try kin sai kin tem. Namar mengadon lah ke jong konong rem. Te ki dipir kelawan manterwai. Labun sin. Kumbalong man ong menehi. Tem dia tak kata. Kidan ki wairu ki parti ki bakamret.
kum ke parti HSPDP kilawan hayeng jonga ke parti PDF kilawan banteroai nga tiam dei bangas ngau sarong ya kiru nga klam keren klam akor hi ya keren da keburam ka akor mga klam ong hi daerah ikiru banga ngamon ngai si ke parti ke jong pi ndai ngasuam be ikiba ai lat yang ya mentahi ngadan kene ke parti ke banga ngelasan aduk bangadang kena samlarit bar aduk mentah bangadon ke nongrem timat ngan yale ai ke parti ngakran be mentahi kiru Tekum UMDC berkum ukurtong ban sai khon ke election ka ajar fly ki issue lani ki kampen roy ki ba udiu sitting MLA news MLA badang mantau khamlan pendap ka ba pidon ke jing trang pendap lada pi job ka election hawar jar fly iba san ne tu hok ipi ade ubreu ba jing sangam amjuk untuk ina Pinam ya sengaw banga kemas uba Charles Morngar bau kunto ina ti henry ya kejing sisang haban keren kejing sisang ti kidan sibon kejing apok ke konsumensi kibangila kami lenti bakita kin urlong no kipai ba jong ke konsumensi kita kami lenti kita angut bakita kin urlong no maningkong usurok pi hakasnam arjakat pra ngalong ipi mana ibadah sekiat imi cisnam tam ijab election dari usurok keli na ginong lam hapo mauti ibabon kila kwa surok uni usurok morong jongi kamtu barok khach do bukut kejing sniu ke bamlang suban batai uni usurok mauti na do nam sning jakirut hadu msiang usniu le utai usurok masa sedang ke mauti na lear bang syadu sya malos nai syadu sya border blok tu syadu sya tarang wa mkan usniu ni kene kejing ke bakrau ke bangingiman pi ke mo oi pi ki pai ba ki lang not ba ki penjob yo breu bakular ban siang rong ban penyong ya ke surok mahoti tang hapot lai benai haka campaign ki jongki ki ong balada ngimpat yo skimru nginang train na kapla ngipiang gitiar gitar ban siang yo surok mahoti ai ke skim kan sawana din kidi ki first class conductor kidi ke company ke bahe hapo megalia ke family ki jongki bat upai ba nama kejing kuat surok pelan ulah kersan dari skosi basan ba stang kendiat banai mentah kedam kalakon kampat diam ka surok tinggi osno hi ya kini ki kendiat sengi bala alot bala adab ban khot tendari ban siang no 20 kilometer no surok nam sning jakirut haduk senidan sispakat sakurur nama kala te san snem tu na ti man ladala long emle wa chal tru ngatrai la lai namar baga jingkolar ga dei lai banai ban penyong te bayo mentaru kusurok mde ba ai ka state government mde ba ai manam no kedai ke bangisim da garam na ka world bank te imat ladalong manoru san snem tu na te gitai 20 kilometer tengah teraing la yo hi teto kata kalong ta fi basan ka wei ni gijing ki bangi haban pun urlong di surok ka baar ka bangalong concern ba ka bangasgo si la bano ya ke jingduna jongki school ki institution kumbalang hadu menta ka wei ka college sungi padam nah keren than college ma ki higher secondary ro itu ipi dang sudan mencem senam hapo sembiani kataru de na jing trebor ba jong commission jong ki fada bat ki nong yalam jong kabalang catholic hangte ham salai parish
Berkila ban peli ban sedang ia ke kelas 11 12. Tibat haus mencem senam hi sedang ban peli ke kelas 11 hang te hapo peli lat. Hamalos nai da ke jingtri sitam ke jong ifada sakhiyo sangte. Pat ham solai pada ke jingtri sitam ke jong ifada liyo ya bor. Kalau ke bosongsi. Kamau hati konsusi kala yar sisa kadan hadu sispa dadangi khainot bagi snong rea bar khoi lajan sispa san poda. Teli kisnong. Te nge iba ngidang dan sisa ke jingtuna. Ki secondary school ngidan tambangi iwe ke jingtuna ke jongki. Ki school building kimlong. Pilet mentale le jan baro ki school building ha konsumsi ki jauh slam. Ndala orang ndala slam ki kena kimyo ban song kelas ki habri swa. Nganut ban ong ba kadi ke konsumsi hari boy ke belas aden ta. Kata kadi ke wei ke jing bom biang jung ki school ki jakapule. Bat sakawai ngan ong ipi ke jing duna ke bekongsan ba kadi ke health sector. Pi ke jingkot jingkha ke long ke badan kam ke mengitip bara. Hamawati konsumsi idan tang lait ligi PhD. Kawai ham try, kawai hamawati, bat kawai hamalos nai. Haga jing sisa, haga jing pet jonga la de ban kentiu no, ban pen kiu kerdan no, syakasi etsi. Dia duk mentam empat lah, ban perlo. Perkat mapi hamawati, kau bar ki bon teligis no, sau pau imat ki teligis no. Dia hamalos nai ru kejo, sam try ru kejo, ke jing saden. Gidan kisop sentar, ri kini kisop sentar berpeli. Kat no kila ban ai ke jing sekri. Kampat biang. Te ki jing sumar. Kum ki hospital kimpat biang adu mata. Ta sekawai lengkot dan kerente ba shan iman melaban. Yaitu ye ki jing te iman. Daki bon gentakan lot. Kawai ki jing ke ba nakalian ke jongarung ala shim hi ke senjam. Ban late sapo. Ban ikendu ko podang long health minister iba elhet. Haga bay bat ban pan kiu kerdan no ikiniki CC ki PhD ki CC ma tak wai tegawai pada ka bangalalai ban kendu ya minister bari in charge ya kini sen RD block ngila dawa dengkat bag senjuk kirang bak sno ban don no kawai ke sen RD block ang ni dia kata radu mentah kempat long ngalalai mendiman mentalajan arsnem dona hadu mentah empat idak ye hakini ki banai meladap ngafoni ba hamlet darling beri minister pepe itu dia orang abswang impat yo ban song meeting kani kediga badon kam perkhat mapi na tu nom siang prapo kilometer kat gani ki jing snu surong ham sning ki haban wan kani kediga jing ke bangi kendo ani thu ipi kajirang galadon na kasin RD block kam sning galadon sian RD block kanong po konsumsi galadon ka umling sian RD block kam roy galadon ka boy rembang sian RD block kamau tim padan pi ki babon ki skim ki dan ki bakaran ki bang balai ngi warna syo daka administrative unit terdengar ngai iba dan ngi warna administrative unit ngakan mau mensua ka dan hapo jirang hendai ki trekam na po disi office no po jadi iba ka pakam dan kam e ka de sian RD block ka bala dan kam palat bala de ban dan hamau ti konsumsi de bay de bakaniru nang ni ngasim ya ka kabu nang bawa ni channel jong pi ban bo ban kerpat biang ru sekesokar baki de ban le ikani bat la da jaba nim pala ban le enta la da ki pai ba ki bet ban ailat dinga kani ke de ke wei ke thong ka bang dan khamat e ke jing sa den jong konsumsi ke jong ta ke de ke wei tingi dan sibon ki jing e basan la da ngi krani ki jing e de ke wei ni ki jing e ki bang kendo ki pai ba ka konsumsi ka bang sosi bani thu ipi baki te ki thanyum siang jongi haga shita yo imat ki ola shikenta la ne shiteng tadu ke electricity ulain man oblayam nadu snem arjar sipo hadu mentampat tu don lain man ngalalai bani kendo yo director pun sen hang te polum jing saya misial ban tiet jing khang ban tiet me ndai hadu mentang pat lengkap imat ni ternem yang disirit palat fi wacan
la tit si sin ruem tit ar sin ruem ba ka thong jonga ka long bang da ki pai ba ki ai turnem ba kham he yan yo kala ban le i na ka menta ki ni ki jing don kam ki barang sa den si sha ka consultancy ki jong ka babut nang ta ki nong rap i ki nong rap basan ka mau hati kon si ki de ba khlan tam ban mi sansa ba dus ing ka dor sing menta ars pa les pa siman ki len yar ki nong rap adon ki jing i bangan le i ban berkat bangan le i ki nong rap sing ki jong kala dei ban don ka processing unit ka wei ka he ak ni mau ti kon si ada mla ban pani balai habon thit nakal ka taw sing jong ni imdon ki biru jong bad hang ni la dang ila ban long ban grain ban pelong powdar la se ni thit ka tas kilo kala rem ka dar ikini ki bang yo i ba da dei ka por ki pai ba ki ailat yang adon ka jing angnot ban le ka ba baro skata imdon bakran ni ikini hoi bor bare ngala persang ban kerma san itu ipi usen sar ngali behila de me ko fet apedeng jong ketigi jing kendom keram atu ko por makum no mi khamat bare dunga persang tinga kermen ba kini ki egi ba omopi ki badang sadin ha ka konsumsi mengiyo ban le i ti ha ka konsumsi ki jonga itu ipi kala de bandon ko kala de bandon ko weru ke kenja la banong ke community college mo ke bangin la ban ai kini ki diploma kos ki kenja training mo ye ki kena ke jong namar ke jing kerduk jam jong ki samlaru ke dei ke wei ke tauba ke crisis ngala bano ke crisis mla ban ai kam sarkar yang barat pi washa mla tiga dei ke por yang ki nongelam bangi hap perkat ban do something ban nei kala dei ke por yang ki nong mi kmat bangi hap ban perkat mo mdei tang boong ba ting ni ai ni ong sim kan ni dokha sisun bam lalu kadi ke por yang ni baki samla in khat iki bikin mi sakman ai dor rumyang sa ai dor rumyang bikin kwai bikin im sirta kini ki jing kerduk jam kat kini ke jaka basan ong ipi doni wei kong lengkot on rukot otat ai bedep kata idon wei kong keling ong kat no pd sentiu si banai nanti silong yang baca ngedi sentiu hado si laktam si haka si sengi ong ne ipi sentiu yang tang kata ngasosi namar sentiu hap kit ka flight na do na Bangalore kapen long yang abangan perkat kat kani ke tamri boy ka basbo balai hab di tit sentiu na Bangalore wei usla sentiu si podun ka sentiu ya breu pitit ibarat kani si hajatan ka kini ki enga so ai nuksa kani ada pi basan ma kidon si bon ki wei ki kam ki bangila ban le na ki jingmi ki badan hak ni ka konsumsi ka jongi tingadon kita ki jingi i kum nongelam basan ita ide kendiat le se kidon don sibun ki jing tuna po ka konsumsi ita ide kendiat i bang akwa ban keren hak ni ka por ban ngai thu ipi sa iwei pada lomba hak ka konsumsi ki jongi ki don sibun ki banang ban tanjang ro nyun yang rendia ki wei don sibun ki long kemi mo ki long kemi te kala de ka por nga kala de ka por ngi kom ki nong mi kmat bangin lai ye te la nga po su thong kita ki mat ki bukong san ne ki bana ka leng jonga na kwa ban wanra hakaba ki nong mi kmat ki be ki songi ta ki don ki ba man swa ki la persang re ha ki ni ki san snam phimyo so ye Kidon chibon ki ru hespa lane ki businessman ki ban ki wei par ki district ki jupe khmat bahai ka ribhoi district ban wan hiar shane ban yele ke election halor kane ke ei ba phidon ban ong lani ke ei ke jingyo nong lani ke jingtu nong ipai pa ka jila ka jongi ki district ki jongi ka ribhoi district kan sangam no shen lada ki breu ki behespa ki nyo ban long no mi kemat. I basan kita kadai ki bas musik tam.
kat banang mi isngi ngiyo i kata kejingwan rung ki breu ki bahes pa ke politics dan jingyo nong ki pai ba nganut ban ong menta ba lada ki breu ki bahes pa hi kinyo ban sensyar ya kano konsumsi ya ke district bat ya ke jela ke jingma ka ap yang tangga jingdu nong sudah dan jingyo nong iba san anong ipi ba lada pitit kali pi invest bantit ka wai ka kali subu tolai lak tengah man kamai pi invest wa em mapinyo nong dan nabi basan ba uno ubreu ubawan ban invest ya kepisah ban sukhindo itu pisah haba ong businessman kamot ba kaya gijimot business kamot invest wa pinsayo nong hadin kasay kada fi basan kalong kaya pasungsi balay ke jela ke jongi kalong hadu kan ni balay ke jot hadu kan ni kadaw ba kalong ba ki breu ki bahes pa ki businessman ki yo ban role ban sinsyar ya ke jela ke jongi teori boy ro basan kala syarkai ba manda kala jaha ma hoti konsonsi yang kerang basan ni ke jinsya nam soi namar banga dreban kran ke de ke por nga ban kran be shibun pi ai ke por ban kran pi kali kita ke jingkali hamroi konsonsi kala dabja ham sning konsonsi kan saja ki wei konsonsi ro basan ke jingwan rung jong ki breu be hespa ban perlong ban le business pi basan ubreu menta ubreu banang ustad bat kamtam ubreu ubadan kasab ban syakri pai ba real politician un bi alat syum ta balai kalong kastit ke jongi kumni namar bau tu real politician ubadan sisa kasab ubadai sisa ban le tauan namar ba umdan bisa umyo te umyo alat kalong sisa ke jingdu nong bakrau na ka menta ka dongri boy ke jongi bat na ka menta ka jelahi borok koi dengan te basan ngan tu ipi nga persya ikni kun munang yalam ubadang sedang ban mi sekamat ngadon ke jing persya ikni ngan tu ipi basan ba kari boy ke jongi kala saluk de balada sesisin ki breu ki bahas pa ki businessman ki dang yo ban role ban sinsyan kari boy jongi kan sejat ngi ni pimne itai man dan ban ong tanggap ta basan teh ka bakhat du hi kumba ka election arajar apply kala jan te kumu MDC lani kumu kertong ubanya airang ka ka election arajar apply ke ba phidan ban ai jimur supai ba pan kani gri ba khaddu ke ba phi dan ban ai jimur supai ba nam ta ka ke election arajar apply ke ba phi ko apan to ba san phi na ka menta ka mau ti konsonsi hi na ka menta ka konsonsi ke jonga te nganut ban ong mga susuk ba bagi sung thu palat ki bro ka konsonsi ke uba Charles Marngar umdei uba kha ka pleng pisa umdei uba kha ka pleng ksiar la khai uban sekri tengah songo igi pai ba wal dangarem ka tu ba ong mene ha arja kat pra arja kat khandai ki pai ba ki ailat ina bang hiyo ban sekri asani tu hau ipi bangam dan pisah ke porong ile MDC ngajab daga jingi ngabang ban sekri namar ngajab daga jingi ngasongu si sai ki pai ba jong kamau ti konsumsi ki ba ailat nga bat kum ki ailat kum tahing la pasang bentrei kum ong ipi mena ti ka bangadon ban ong kene ko por nam ta ki wei ru ki konsumsi pi la jan election basan ndei tang kapisah lais nem tam basan ngaya kum MDC ngamju kendu ino yang ya breu
mentah pila ia bro sipang pila kendu wei sipang la kendu wei kila ya kini kalau ada kepor bersedang ban ya kini benrong hing ya bro mendai nak kata la sedang ban ya kini ban ya rab abadap senam kun ban la sedang ban ya kini ro ban ya rab habalong jingiseng berkum tatat dan tika mengadon banong kolong ba ke kubur om tang nam tagi pai ba jong ko konsumsi ke jonga na ka mendaga dong ribu hoy barok kowe bat ke jelah hi barok kowe ngadon banong husiar ki pai ba bai yo ngi long merau sansna latit yang ni ladap siuta yo ngi long merau sansna de naga benta ki pai ba jong konsumsi ko mo ngi pi mena ngadon subun ki jing tuna ka konsumsi ke jonga habalis ye ki jing tuna ba Charles don kat sada benta ka bor barit de fi basan ting tengah sosi ya la denga pangga mensim habanga ngayo sngu bang empat la ban pendep ita barang sa ban pendep ita barang sa pendep nan lek gumno de basan ka bor ka barit pi ya kerpat igi pai ba jong konsumsi ro kilidar gi ba i barak gi ba pai nang ni yang ni ke channel da ka jing sngoret ko mola ong mane sim la khaya nga ka pleng siar ka pleng pisa ri la khaya nga ban syukri ta ka di kubor ka mga don banong bada ka jing sngoret nga kerpat bakal ade ko por yang ni bangin perkat shwa bangin ai ye ke keti ke jongi ban kershan ye no man long utau kupa man long utau nong sarai man long utau nong pet unong kami ye ke baha ka miat jong ka yen kesan ya ban pet ba kami per pi basan long por pi samla kan thei ke pet samla sandang kani ke ta kepor do bakalama ai pi basan babe sertas pi chai yo poi ke por ke ba ngiyo do kupa bu ai umpe ye gayeng kesam usubu ai usutang lang sano si poi gi kan gi kti hi wasan ta daw kwa ngawan pankan mau ban ong ki pat ba jong kari boy barak ko wero ki santli gi konsensi ha kari boy como president jong kari boy district congress committee dan ong ha kani ko por pakla de ko por ngi bangin ambichu ke eryong kan sawat ban ngani thu ipi ka wei ka ba sir khitam ke day ka lot sanspa ka lot arhajar ong kamon tang kamera sukai te hadu kamera cawan ke spiwa pasal tiyo ngilong merausan sana ngata basan ngani thu hok ipi kidon gibreu ki baong ba Charles marngar dan bisa ban election om lilai election kamut depi basan baong ba ngi ong hok kan ki pisah sekersan nga kam de election election ni ke babet ke bahak kalong ba aba film meeting ni di sha kata ke election haba ngi campaign ni som kali ngi tempeng kata election la ban lan ni long meeting tingi hab hi ban di sha di dot iwan meeting hi haban dot hi ke ban pnyang ga bai kali kata ka de election tingi thu ifi sa ko hi basan banga ngala de ban rai ni thu ifi gidan ki bro ladanga nga kwa ban thit ino no wayo ta basan gidan ki bro ki baong ba Charles ngi so ko sur jung phi ma hoti kan okrur pinun kam lai krur sa krur dan itu ifi basan bangam nut ban lem ta nomor bayo ndang job election yo ngapan biang kita pai ba jong san senam kilong bra an job da gejing i an bang man syukri ki por boro andan bang ngani sai
hapo assembly nam ta gijing jong ipai ba kibi kendo kumbang la persyang beros kata hakini kisnam kum MDC basan te gijing kerpat ya bahro kinong song bai ya kini ke porda ke bawuram kinong song pro santli gi konsonsi ribai ke jelah hi pro koi da gijing ihik nge kerpat kladei ke por yangi bangin pen keladur bangin tau tumai kadai ke por yangi bangin ribai ya ke jelah ke bai ke jong hi pro koi kat kini gijing ke bangi mat ngi kendo ngangai ngamar tatin basan balam bagana ke channel mo yo ban keran ki pai ba kinyo sngo bat hangni ngi yu ke jingkala nadu ki district ba nadu ke jelah hi pro koi Kublai Shibun ba Charles Marngar ka por ka ba koridor ka jong pi ngingit hadien ka jing kran bat pi ba kijing pensngo pensngap ki jong pi kum unong mi khmat ubar kum MDC bala shakri boros ka tai ka constituency bat phila batai ru i jing tmu ko jong pi lada phila long kum MLA lada pai ba jong ka mauti constituency u ibet pi ban pensyong sah ka ing dor bar thau ain jong ka jela ka ba pinya sai bat pen pinyo gi kam pen roi ban par kum ba pitrang te Kublai Shibun ka por ka ba koridor ka jong pi han ka por Teka tu pai ba parlok ki baju pet ikari boy news ngi lapoy ka bakut ngingai khamtam philai soi ka jingi kran bai ba Charles Marngar khamtam phigi pai ba jong ka mahati constituency ka ba khaddu hi ka de karai ba ka jing start ka jong pi ba kamon ka jong pi lara phi ibet iba Charles Marngar ba phin pha I ha kani ka kanti ka arjar phulai phin pha shaing dorbar thawang ke jalla bain la ban ya site nam ta jong pi te nam ta ha kani ka por na kaliang ka jongau shan shala nagari boy news Kublai Shibun